Payahnya kan tho kata-kata mini kata-kata sakit. Tengah kuak bangan ya solok bat phimu khandian bang kani kajing dan jong ka district council bat ka legislative assembly hakani ka jalla jongi kam shim dei ka ta ka ba la thau ba la ai na kis im ki jongi ne na kita kirang ba shnong ki jongi kani ka legislative assembly bat ka district council ka dei ka bangi layo ahadien ba ni layo ya kata ka jalla ka jongi kabangi dayo boru naka sarkar preng dei ba shu ai tang kata ka sarkar Meghalaya ne kata ka sarkar Assam ne kani ka bangi yo na ka sarkar preng namar ba ya kari India ti hadda yo bo na sarkar preng dei para mangi jalla ba la ban bo iki an Padahal kata ka anjong ka constitution ka bala tho ada tau Dr. Ambedkar. Ti kita kini ki anjong ka constitution ka ba paro ki priu jong kari India ki ban tip kita ki an ka constitution. Tin rei hakri jongi ba deng ngim tip ya kata. Ni shay osmo wi ba ki shay ong ba kita ki member of the legislative assembly ka ba ki la ban thau an janang ta kita ki ba andala yakran se ba district council ru ki ta ki laban thau ru ki we ki an kum ta kum mangila yo sngu ken ka ba ki ong ba balai hang ne Meghalaya jongi dale akum tam ju shakem dale akum tam ju shakem balai ki ba shu an ba shu thau hi de ki bangim ju burom mi ki an ki ba wan nak sarkar pedang bat ka de kata kata ke jing tunai ka puli puthi ta ka dau ka ri jongi sahyar kadan ka poi ha ka kadan ba ka jatu jong ka puli puthi namar ba wat le kita ki bor sarkar ru ngim pat yo I thante ba ki bot ya kita ki anjong ka constitution ni le be la kamon ya nang ta pa de bat hang ne ka ba man ta ka ba kata shu shu e ne ga jalla jongi ba de ka de ba ni osngo ba ka ne ka district council ka de ka bala ai da ka sarkar pa na dus nem khat khan dai spa nyoko ka ba ka sarkar pa ka tip bangi de ki ben riu ki ba karpang ni don ka ta ka long karpang ha ka ba pher ba hana ki ben riu pa thai ka de ka ba ngi don ya kata ka jing henjat jing shimjat na ka kamia bat ba ni don kata ka khtien khasi ka ba ni bon ki jat ben riu ni de ki jat ben riu ki ba bon jat ben riu hati ki bangi kran halala ki khtien ki ba wat tang para mangi khasi ngem so thu shu tang kran lengam tang kran boy ngem so thu shu tela da don kata ka khtien khasi ini kran da tika de kata ka ding ai bor kata ka sarkar preng ya kata ka khtien ka thaliet ka ba kan te la kam da ka district council bat ya kata ka jat ka kamia ka ding shim jat na ka kamia henry ondala pet pada hakini ki kendiat snem I kumba ki briu kim tip shu ya kata ka anjong ka constitution I kumba ki shuyo abet ya kata ka district council na kita kisim na kita ki mun naka ne ka jalla ka jongi ken kumut bang shathaw para mangi na shupet hi makalong kunta na marba hakatu ko por bawan balong CM ba panya dang bakla hakatu ko por la ai la thau an da ka ba onnum IST shu ya ki ba ajak ba mentap ade kilas dang ban kwa ban pen kelajat no sendan sadakai da kajat pa ban num shim shu na jat kami hanang ban yo IST sendan pat tang ye kita ba ajat pa ti kata ka de ka an ka ba da wan way san snem lo pen kala lo pen kala kum ta kum ba kat banda long no ru banda ong ba dalawan kan ni sarkar ya ya ka khali dalawan sa ni sarkar ya ya nya da kajat long no ta long no kum ba kan ni ka perthai ka ba jinjang kalong sapo jinjang kalong salo te kum ne kum kalong kum bang ya yo ka sing kamiet ni mun pen kala kum ta mun ya pen kala lu no ka perthai ka jong hiru ti kadi kata ka ban sak ta jur ha ka ben riu jongi namar ba lada ngan shukali jing kali phi khendiat lada ai jat ka ba
kamut kumno lada aijat pa kamut ba kamdai syu kata kajing yo ajong ya ka district council namal ba ka district council hi kadi bante la kamya kata kajing aijat kami tin daka last ai no kajat pa tingi la dai ki parang kamut kam dandor syu kata ka district council yang ni tiba nang ta pa dia to ya keren no kata pan ladangi aijat no syu pa mo ti kum mga ngadei kajat nyota ti pa jonga ide jat khasim yong ti lada dei banga aijat no sya ipa jonga kamun ngam numi thu syu ya kita ki mama ki jonga dei kamun ngam dei namang la dei no kajat khasim yong ti kum nungali kam mama ya ita jat nyota ti kata kam Mamlap pa diyang teh. hawa nyem dei kur syu ti yen ladang adan ni nui jing ngan hab dei wan bet ya kita ki para jong ipa kita ki para ki men kita ki bahayeng ipa namal ba kini ki mama jonga ki bam dei syu kur ki jonga kamut kim salia syu kim salia kim dei ti dia jangan lek pa de seta ke liang kita ki kenya kharu ki kenya kha ki ba kajat ban riu jongi ni juburum bahai kenya kha kamut ki taki pakha ki ba ni kita ki bangi warna ki ya ki kenja khapa ni burum kamut ki kat ba ki keren ngin dan jing ngin namla bane keren namar bangi hapan burum be ki ong kita kenya kha balik bayong ti kata kala do bor lupa kamut ngi dan jing ka yang sam jong iru kita ki kenya kha kim la te bakin te la Kin la kum no ba makir kin la lei ai dai cheu lo kin dang lai ban pe ya pi ti kun te kin ya kha to ti sa he ki khun pa to manga pa de bat ki men jonga kita ru kin sai to ala dangya di jek khasim yong te manga ru ngala ai jek khasim yong se ipa te men jonga ru ila ai se jek sim yong se ipa te tamba da yo tau tamba nga pa de la sha dang asong kurim ngam de syu sikur bat ki men jonga ta ka ju iken te nang ta pan bat sa kham tam sa kini ki pateng ki jonga pan ti kini ki pateng ki jonga kamut bakin num ithu syu tarat ya ki tu ki mama ki jonga ti ya kita ki men jonga ru kim ithu namar ba ki la ithu wistang na kaliang ka yen pa jong ki ti kamut ya kita ki kur ki jonga hite kita ki nyok tale ti kamut tip dan bentai isu ti namar ba kala ya lai pateng ngang la le chaki khas im yong jendela yo asa ilok padang la dedi wi jan ti kamut tang manga hi simet ngala kala kan ujat chu ti kata kan ke ba snguk kelan ba hang ta namala das masin kaya ngala de kajat ipa ngatang susyong kurim padang la de sa kajat jo ilok tenang ta pade bat kitang su khasak tang khase ki kun pada ki kun ki ade kita kijat jeng ta ilok jong ngamu ti hawat ti kata ti ki yo tang kun senrang ti ki kun kan thai ru ngan wat kita ki men kan thai jong nga ngam lap shu ngawat ki kun kan thai jong nga ngam lap shu namar ki men kan thai jong nga ru ki ade ki jat jarwa ki ade ki jat solang ki ade kita ki jat jong lok dinang ta kita ki kun jong ngaru shai ki yo ada ki we ki jat ti ngan dei wat chu shai ki ta ki kur jonga ti kata hen ko shukun no kum ta ga de ka ba shua bangin le ekanu kanu ngi hab da pen shong dor ba ka mut ayu ka ta ka jing ai jat ka kami kan ka ba ka kami ka keduk lut ha do san pateng mut shipara bar kha nya long be ka we ka kur ti ngidang la ban lap ya ka kur na ka ding shim jat ka kami bat lem kum ta dang shim jat no pa pan kamon ba ngin dum yo shu ka kur ila debi tang ki kha shu debi tang kita ki liang ki kha